ngon jong ta ke sini han le ke we bang yo I ya ka isu ke ke ba bia ke ba biang ba song ni na ta ka chai chen riu ta bro ka jalai bro ke we ta ka daw na han neng wan ai ke bok ke rieng ya I ba arden ke ngawan na ka jinglong personal jong snio shmet jong na bang snio ke ke isu ke ba ta sisa ya ka chai chen riu jong ni là mar là đã mentang nilai I và có ke la boy hadu hang ne Indre ba la das kan nhìn ap ko kan satap lut yang ni bro ta ka daw ba gane gade ka long serious issue ni de ban singau tho bro ni de ban simkhia iwei pa iwei ya gane ka issue nang ba ban ya kren ha kata ka badai kam nang ba wan kren sa kata ka jingsung ndei ban ya singau kata ka jing singau jan riu ya no Indre la da ki wan ya kren ha kata ka mi ban ya kren sa ka jingpha nila ban pende Indre la da ka kalian ba bahalor ba pej kata kabor dari kim khot ban ya kren kata gorpom ta na kalian jongi kom gi kun samla jong ga jaj ben riu ka don ni kata ga jing perkhat yo don ke re kom nom no ga jing jia kom bangi yo I dang mentan dang shen ga jing jia hok tung po manipur ke ga jing jia na ma dang menta gi ni station polisi ni station da menta ngai ni yo I kom ngana galan ro kala pas ga to ka bil ba kila ni ong balai hangi nyimla ban khot ban review nomor ba haga jing sisa hi ngatip nem tip na kato jing tho haga constitution kato nem don na do 1972 jing sa kadai ban review hadian si khat san snem kato nem don jing tho teng is bun sen ni kombayom mit o khna narin nim ju kemau ban pule ngin pule tai ji min dak constitution dei bun sen ga ga bakta tam ya ga constitution ga dei kita ki soft close teng nim ju kemau ban pule ba kita soft close ta ka daw ka ta hadu kan ne ngi gane nga ke kerpat na geling jong na hi simet ka mindai ban simkhia iwei pa iwei akan ga isu namar ga dai ka isu ko balong serius aga jaj ben riu jong ni kumju ro haka habaro hi mindai ban yo hi la ga jong ka hok tengah kerpat ya ki paro ibriu mindai ban ya snok tilang hakan ga isu nang ba nila ban yo ya kata ya ka hok jong ni namar ba kejingnya teli ke don kam ya mentahi nama la dangim don ni kata gajing teli mot kesyukur kembong kesan rupe rem dorbar da ngin kuat rem dorbar da nagalin jonga marwai nga khot nga wer ye pi baro banya snok tilang badi ba arden ye kene isu ke badon kam adu kata nama ta ka jaj hiu jongi nang ban im kita ki khon ki ti jongi haklawe jongi khon jongi nama la dangim le menta kene generation kan sa tim hagi khon ki ti jongi hadian habot ka generation jongi to ki le ayu namar ni pat le ai ero kan generation jongi da mata kalawe jongi kon ti jongi jong ka jaj ben riu jongi ta citizen ngakwa ban karpat ban yasno tilang ta jing snyo jonga kumbo ngam snyo jonga marwei ngawan hang ne ka dei ka jing snyo marwei kam dei na kano ka seng kam dei na kano sang jing snyo marwei jonga ban ai kit bok ke riang ya iba arden kumba kersian ya iba arden ban job ya kan ke isu kanang ba wan ra ya kate ke jing sup hagan ka jaka jongi po mikhala jongi tangata hi kuble shi boni